Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka sngi ka dei halor ka jingleh khuid. Kane ka khubor ka dei ka khubor sha ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi baroh ba ngi donkam ban leh khuid. Te lada ïakren ha kane ka bynta ki don beit ar tylli ki bynta. Kawei ka bynta ka mut ngin shem ba ki don ki briew kiba leh khuid, bad kawei ka bynta pat kin don ki briew kiba leh jakhlia. Te wat ha ki ïing ki sem ki jong ngi ruh ngi donkam ïa ka jingleh khuid, namar ngin sa ïa peit pat na ka ktien ka jong U Blei. Te ha ka imlang sahlang ruh ngi donkam ïa ka jingleh khuid. Te balei nga kwah ban wanrah ïa kane ka khubor sha phi, namar ba ngi hi kum ki nongai ka ktien ka jong U Blei, ka dei hi ïa ngi ka bynta ba ngin hikai lut baroh khnang ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingïaid lynti ka jong phi kum ki khun Khristan. Te nga la ïohi kane ba haba nga la leit kai ha ïing ki paralok ki jong nga, te nga la ïohi ha ka por mynmiet ki leh kumno, ki lum lut ïa ki ñiut baroh khoit na ïing. Bad ki lum ïa ki ñiut na ïing, ki sngew bynnud ïa ka pisa ban siew, ban ai sha kiba dei ban bret ïa ki ñiut. Te ha ka por mynmiet ki ju leh kumno, ki ju leit bret sha ki surok. Don kiba leit bret sha ki wah. Te kine ruh kiba pynnepkin ïa ki khyllung, ki bret la ka bret kumto ïa kito ki nepkin jong ki khyllung, lane haba ki leit sait jaiñ sha wah ruh ki bret la ka bret. Te nga kwah ban ong ïa phi, kito baroh ki khang noh ïa ka jingkyrkhu. Namar ki don ki briew kiba sngewtynnat bha ban pynkhuid ïa ka ïing la jong, katba ïa ka lynti ka syngkien, ïa ki wah, ka mut kim pyrkhat, tang ba la khuid ha ïing la biang. Te bun sien kim ïoh mad ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u kwah ban kyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Namar kiba bun hi na pdeng jong ngi, ngi long ki Khristan. Hynrei kiba bun hi na pdeng jong ngi ki dei ki Khristan hi kiba mad shibun ki jingeh bad ki jingïaleh. Te wat haba ki jingtynjuh ki dei hi ïa ngi ba ngin mad, hynrei ngi dei ban mad pat ïa ka jingjop. Te hynrei bun ki shah jop ki rem noh, namar ba kim ïit bniah ïa kiei kiei kiba rit. Te nga kwah kein ba ngan ai jinghikai ïa phi lang baroh ba naduh mynta ka sngi phin long kein ki briew kiba leh khuid ha ïing ruh, bad phin long kiba leh khuid shabar ruh. Ym baroh kiba pynjaboh ïa ka mariang, hynrei ki don kiba pynjaboh, ki don ruh kiba ïaleh katba lah ban pynkhuid. Te kine ruh kiba ïabam jingbam sha ki lynti sha ki syngkien. Te nga la ïohi kane haba ki ïabam ïa ki phan muri, ki ïabret la ka bret kumto ïa kito ki bol kiba ki ïabam, lane ki ïadih um, ki bret la ka bret kumto ïa ki bilor um, lane ki ïadih um soh, ki ïabret, lane ki ïabam mynmiet, lane ki ïabam chips. Ka mut ki bret la ka bret kumto. Ka mut ki pynjaboh ïa ka mariang, lane ka sor Shillong, lane ka ri Khasi ka jong ngi. Te kaei kaba nga ju leh, nga kwah ba ngan hikai lem sha phi khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ha ka jingim ka jong phi kaba phi ïaid lynti man la ka sngi. Te nga haba nga leit sha ïew, lada nga bam kait ruh, ïa ka snep kait nga thep ha dustbin. Lada nga bam ki miet miet ne ki chips ne kiei kiei ruh, ngam ju bret pathar sha ki surok. Hynrei nga ju leh kumno, nga ju thep ha dustbin. Lada ym don dustbin, nga thep ha pla jong nga. Ynda haba nga poi sha ïing nga leh kumno, ynda haba nga poi sha ïing nga thep ha ka jaka kaba dei ban buh ïa ki ñiut. Te teng teng nga hikai ïa ki briew, nga ong wat ju bret pathar kumne. Te ki don kiba ong, hu, ngan pynkhuid tang ma nga marwei. Kine kiwei pat ki nang ïa pynjaboh. Hynrei phi wat ym peit ïa kiwei, sneng ïa kiwei. Ba lada ngi baroh ngi ïa don ïa ka jingtreilang ban pynkhuid, ka mut ka sor Shillong ka jong ngi kan long kaba khuid, ka ri Khasi ka jong ngi kan long kaba khuid, ka shnong ka thaw ka jong ngi ruh kan long kaba khuid. Bad halor jong kata phin ïoh mad ruh ïa ki jingkyrkhu na U Blei. Te namar kata wat nym peit ïa kiwei. Hynrei sdang ba phin sdang ma phi ban leh khuid ïa ki khun ruh, haba phi ai ka pisa, hikai ïa ki ba ïa kito ki snep chips lane ki snep soh, lane haba ki bam ïa ki phan muri ne kiei kiei ne, kaba mut wat nym bret pathar, bret ha jaka ba dei ban bret. Te lada phi kum ki kmie ki kpa phi don ka jingkitkhlieh ban hikai ïa ki khun bad phi ruh phi leh ïa kata, te kan wanrah kein ïa ka jingkhuid ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ha ki sor ki jong ngi, lane ha ka ri Khasi hi ka jong ngi. Te ka dei kata kein kaba lah ban wanrah ïa ka jingkyrkhu. Namar kane ka dei ka hukum ka jong U Blei. Ym dei ba nga shu hukum ïa phi, hynrei kam dei ka hukum ka jong nga, ka dei ka hukum ka jong U Blei. Kaba ngin ïa phai lang na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit Deuteronomi ka lynnong kaba 23, kane ka dkhot kaba 12, aïu ka Baibl ka ong. Ka dei ba men don ka jaka rud shabar, kata ka jaka shong dara sha kaba men leit rud. Ka dei ba men don ruh i khun mohkhiew hapdeng ki jingbuh jong me. Bad haba men leit rud, to tih da ita. Bad to men phai, bad to men tep ruh ïa ka rud jong me. U Blei jong ngi u dei U Blei ba bha bha. U la hikai lut shibun kiei kiei ha ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw nga ju sngewtynnat ban wanrah ki barit barit ki jinghikai ruh nga wanrah ha kane ka YouTube, khnang ba phin long kiba stad bha bad phin long kiba ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Ha ki por ba mynshuwa, ym dei kum mynta ngi la thaw ïa ki paikhana, ha ïing ruh ngi lah ban thaw namar ba ngi la tih ka thliew kaba kham jylliew. Hynrei mynshuwa ki shu ïa leit beit kumto. Hynrei U Trai u da hikai ba ki dei ban tih da ka thliew, tih da i khun mohkhiew, tep noh. Namar ba phin da pule kine ki dkhot kiba bud ba bud, la ong ba U Trai un wan ban ïaid, ba U Blei um sngewtynnat ïa ka jingjakhlia. Te lada ngi leh jakhlia ha ïing ruh U Blei um sngewtynnat, lada ngi pynjakhlia ïa ka mariang ruh U Blei um sngewtynnat. Namar ba U Blei hi u la buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin pynitynnat ïa ka mariang, ym ba ngin pynjakhlia. Hynrei haba nga peit ki wah ki la jakhlia lut baroh khoit, mano ba leh? Ki khun bynriew hi kiba leh. Te nga ong ïa phi na ka bynta kito kiba ju mlien ban bret ïa ki ñiut sha surok, lane ban bret ïa ki napkin khyllung, lane ban leit bret sha ki wah, nga ong ïa phi, ïa kaba la leit la leit, hynrei nangne shakhmat wat nym mlien shuh. Te na ka bynta kito pat kiba sngewtynnat ban pynkhuid, te nga kyntu ïa phi, nang ïaid shaphrang, U Blei un nang ïoh ban kyrkhu shuh shuh ïa phi, namar ba phi don ïa kata ka jingkitkhlieh ban pynkhuid ïa ka mariang, ban pynkhuid ïa ki jaka shong ki jaka sah ki jong phi. Namar U Blei hangne u hikai ïa kane ka bynta, namar ba u kwah ban kyrkhu ïa ngi, namar ka jingkoit ka jingkhiah ruh ka dei lyngba ka jingleh khuid ka jong ngi, kaba ngi kum ki briew ngi donkam ban khuid ha ka met ruh, ha ka mynsiem ruh, bad ha ka jingim ruh. Namar kata ai ngin long kiba khuid bad met bad mynsiem. Ngin long kiba pynkhuid ha kaba ïadei bad ka ïing ka sem, bad ki jaka kiba ngi sah, bad hangno haba ngi leit ruh. Ym dei ïa ngi ba ngin pynjaboh. Bad ngin da ïa phai shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, ngin da ïa peit Lukas ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 12, ka ong kumno: Hynrei u Petros u la ïeng joit bad u la phet sha kata ka jingtep. Bad haba u la dem ban jngoh, u la ïohi kita ki jaiñ linen bani ba la buh kyrpang. Hangne ngi sngewthuh ba ïa ka jaiñ linen kaba la sop ïa U Trai jong ngi ha ka por kaba U Trai jong ngi u la mih, la buh kyrpang ïa kane ka jaiñ. Ka pyni hangne ba U Trai jong ngi u long uba discipline, uba leh khuid. Namar kata lada ngi ngi khong ïa U Trai jong ngi uba discipline, uba leh khuid, ngan ïathuh ïa phi ka wanrah ïa ka jingkyrkhu. Namar teng teng ki briew ki la long Khristan, ki la ïaid bha shaphrang ban shakri ïa U Trai. Hynrei wat hapdeng kata ki duh noh ïa ka jingkyrkhu, namar kim da ïit bniah ïa kiei kiei kiba rit. Namar kita kiba nga la ïohi, kiba bun hi ki dei ki Khristan kiba nga ïohi da la ka jong ka khmat ba ki lum ïa ki ñiut na ïing bad ba kin bret pat shapoh surok khlem da pyrkhat pat ïa ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi ba ngin don ma ngi ïa ka jingkitkhlieh ba ngin leh kumno, ngin don ma ngi ïa ka jingkitkhlieh ba ngin sumar, ngin pynkhuid bha ïa ka. Namar kata nga kwah ba ngan hikai ïa phi lang baroh, lada phi kwah ban ïoh jingkyrkhu ha kiei kiei baroh, te long kein kita kiba don ka jingkitkhlieh ban pynkhuid ha ïing ruh, ha bar ruh. Haba phi leit jingleit, wat ju bret pathar shane shatai. La kiwei ki leh, ai phi te phin ym leh, phin long ka nuksa sha kiwei. Bad ito i jingleh jong phi ruh ngan ïathuh ïa phi ka wanrah ïa ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. Namar ha i barit barit lada ngi nang ban ïit bniah ki wanrah ïa ka jingkyrkhu. Te nga ai khublei kyrpang ïa kito baroh kiba ju ïashim bynta ban pynkhuid ïa ka mariang kaba ngi ngi shong, ïa ki shnong ki thaw lane ïa kino kino ki jaka kiba phi ju leit. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Bad na ka bynta ki bym ju leh, leh noh naduh mynta ka sngi. Kata keiñ ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Namar ngi donkam ban tip shibun kiei kiei. Namar kata tang shi sngi kam pat biang ïa nga ba ngan hikai. Namar kata nga kwah ban wanrah lut baroh kiba rit kiba heh baroh, khnang ba kita baroh khoit kin long ka jingkyrkhu ïa phi. Ïoh phi pyrkhat kane kan ym lah ban wanrah jingkyrkhu, hynrei ka wanrah jingkyrkhu. Namar balei? Namar ka dei ka hukum ka jong U Blei hi, kaba U Blei hi u da buh beit buh ryntih ba ki briew kin long kiba leh khuid ha bar ruh, ha ïing ruh. Te wat nym long keiñ kita kiba pynjaboh ïa ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi ba ngin long ki nongpynkhuid. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa u Trai.